Ki officer na Tnat Custom Preventive Headquarters Shillong hak arp khandai tarik jemang kila yo ban kurup haduh arp nyo point khandai spa khandai pu ar kilo ki bniat Hati Ivory bat kemno ya uwei ubri ubadan kti hakani kakam bean hadien balayo ya kajingtip ka babnia halor kakam khai bean ya ki bniat Hati ki officer ka Tnat Custom Preventive Headquarters Shillong kila hiar marmar sha biswana chariali hapo Assam hakba kila yo ban batno ya uwei ubri ubadan kti bat yo ban kurup ya sautali ki lingkot bniat Hati India Asia ki badan ya kajingkya ka bahadu arpnyo point khandai spa khandai pu ar kilo ya ki bniat Hati lapan hap hapo ka Schedule 1 jong ka Tnat Wildlife Protection Act WLPA 1972 ya kini ki bniat Hati la kurup no hapo ki kindon section 50 jong ka WLPA 1972 kabala penkala hak arp kandai tarik menta ubnai bat ya kani ka kes la IT no syaki bor badekmi jong ka Tnat Wildlife na kalyang ka Tnat Custom kala pertoru ya ka jinga trilang bat ka jingarap jong ki bor pulit ka biswanat bat na kalyang ki he ka Tnat Forest hakabaya day bat kani ka benta Lingba ka jingpen kala ka badangsyan ya kikindon jong ka Wildlife Protection Act nado ka shitarik uyayong arajar arpulai kumtaru ki he ka Tnat Custom kilayo ya ka bor na ka benta bante lakam bat bankem ya ki badan kti hakikam khayi bean ya ki marat ne ya ki mar khlaw balakhen bean Hakini ki shisnam baladam ka Commissionerate of Customs Preventive NER kilayo ban kurup hadu laisin ni kisni kerbei ki badan ka jingkya ka bahadu nripu pra point prapnyo kilo kumju ka jingyo kurup ya khatwei point sans pa laipun riu kilo ka predo ka weight ne ambergris nalor laispa nripu gram ki bniat Hati nalor ki jait sim ki bakunthup ya ki hornbills flame bowerbirds bat ikhun shri orangutan ki bahap hapo ka jing a jingada jong ka CITES but Wildlife Protection Act 1972 ki batrekam hapo ka jilla Meghalaya Mizoram bat Assam